Ka seng Hynñiewtrep Youth Council, HYC, Mawlai Circle ka la beh noh ïa ki bar jylla kiba wan bylla khlem ki kot ki sla kiba biang. Ïa kane ka sienjam ka seng ka la ai kyrteng kum ka Sela Palang Operation ne SLO. Ha ka jingleit trasi mynta ka sngi, ka seng ka la phah leit noh ïa kine ki bar jylla kumba 15 ngut ei ba khlem lah ban pyni ïa ki kot ki sla kiba biang kiba trei bylla ha NEHU campus. U Bah S Marwein, Organizing Secretary ka seng, u la ong ba kane ka dei ka jingsdang jong ka SLO mynta u snem bad kan nang pynjur ban khynra ïa ki bar jylla kiba wan bylla khlem kot khlem sla. U la ong ruh ïa ki kontraktor ba lada ki buh nongbylla sngewbha shim shuwa da ki Khasi namar bun ki Khasi kim ïoh bylla shuh mynta ki por namar ba ki kontraktor ki wanrah nongtrei da ki bar jylla da kaba ai daw ba kham tad ka dor. Ha kawei pat ka jingkhynra ka HYC Mawphlang Area Unit ha ka jinglam u Bah Bijoy Nonglang, u President, ka la beh noh ïa kumba 17 ngut ki bar jylla kiba trei bylla ha ki jaka trei jong ka PHE Department bad ha skul JNV Mawphlang. Ka seng ka la ong ba kine ki nongtrei bar jylla kim don ki ïa ki kot ki sla kiba biang bad kumta ka la phah leit phah ïing noh ïa ki. Ngi na ka liang ka HYC Mawphlang Area Unit, mynta ka 13 tarik bnai ba 3, 2026, ngi la ïoh ban wan peit bad jngoh ïa artylli ki jaka trei hangne hapoh ka area ka jong ngi, jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ha ryngkat ka jingïadon lang u secretary, vice president bad ki dkhot bad ki para member ruh kumjuh. Te ngi la lap artylli ki jaka trei ba ki kontraktor ki wan ïalam ïa ki nongtrei kiba nabar ba ngim tip ki wan nang ei na ei. Namar tang ka Aadhaar card ba kin pynshisha ba ki dei nong India ruh kim don. Nga ngi kylli sa ïa ka labour license lei hangta hangta lei ki nang kulmar. Te ka jingeh ka long ba ki kontraktor lada ki wan ïalam, kontraktor lane ki company lada ki wan ïalam ki nongtrei kiba nabar, sngewbha da pynbiang ïa ka labour license, pynshisha ki Aadhaar card, voter ID, lym kumta na liang ka seng ka dang ailad ka dang shong kli kti ba phin wan ïalam ïa kum kine ki briew ba ngim tip ki dei ki nong India ne ki dei nangno. Na kata ka daw ngi na ka liang ka, mynta ka sngi ngi la ïoh sngewbha ban beh krad ïa kine ki bar jylla kiba ngim tip ba ki dei nangno. Hapoh PHE ki don kumba 11 ngut ei ei bad hapoh skul JNV ki don kumba hynriew ngut. Te ngi na liang ka seng ngi kham ailad ïa ki ba kin nang shong ba kin trei, ngi la beh shisyndon bad ngi ong hi ruh nda phi la wan biang sa shisien pynbiang record kot ka sla kaba biang, lym kumta ka seng ka dang shong kli kti bad lada jia kaei kaei ki kontraktor lane ki company ki hap shim ïa ka jingkitkhlieh. Tang kumne, kumne, khublei shibun.